Kal Air World Cup kala sedang ban be hir bat setang kandiat sngi ke jingilek kai World Cup kan sedang no. Bon nap deng jong pi ki viewers bat ki subscriber pi pa e ki message bat ong. Sngaw baha se kong ban yatho la kalong pop ne em ban pej World Cup. La kalong pop ne em ban yelek kai football. Kene kadai ke jingkeli ke bapen sngaw tenat e kamtam hamba ma pi ki viewers pi kwa ban yo ya ke jubab halor kene ngam lengo e kene ke jingkeli namar ke YouTube ke pen i ban nyau pesan-pesan ki ba subscribe bat ki ba page ya kene ke channel ki dai ki samla shenrang ki ba hapo ka live post nan kumta ka don ke jingkermen ya ke ri bat ke jaj ban ru jengi namar dangbuon ki samla shenrang ki ba ie je ublei bat ki ba kwa ban sngap ya ke tien jong ublei balai nga ong kumne ka daw ka day namar ki bentai ki ba kambuan ha kane ka channel ki day shapang ublay. To bentai ngin ya pai kandiat sha uway uklur ya like kai football ubaday unong up goal jong ka Brazil ya ubabaro ngitip shapang jong u. Bat uta uday u Alisson Becker. Ya u Alisson Becker la nyaw kum uway na ki best goalkeeper bad ula yo aru ya ka kusnam kum u best goalkeeper jong ka FIFA ha usnam arajar khat khandai une jule ran bat ban pau perthe bat ban pla shina shapang ka jinget jong u ha u Jesus Christ habala interview yo u shapang ka jing tebit jong u kum u goalkeeper u Alisson ula yathu ba udai u Kristen bat unget ha u Jesus ha ki wei pat ki jinget mentor jadu bat shushu ula ong balada pikwa ban long u best goalkeeper piha ban Shitam ban practice bat ngalale ya kata ulaban ki para player jong u ki ai kerteng u Alisson kum u Holy Gully kabamon u nong up goal u bahok tang ba udai u goalkeeper hendai u Alisson Becker udai ru unong yalap hai ki para player jong u bat hakapor ba ki player kila pediang ya uji su lang ba ka jingelap jong u ula juerap ya u pastor hakapor ba pen baptis ya ki parlok jong u bat haka swimming pool jong u la pen baptis ya ki bat kan thopru ya ki katto kat nengon ki lok jong ki haman lai ki jingjob jong u Alisson u like comment da ka ba phong ya ka t-shirt ka ba pen i ya ka ding phna bat u do non shisha u Becker u la ya tho shu ba u aingu ya u belai ba u la sei ya u hakapor ka ba biang sha ka jingela kai football namalada kam dei ka jingelam ka ba start ka jong u belai ban boy sha ka kam football ka ta u la khlat no na ka ne ka perthei namar ba lo ong ba klempep ungom haka kiat bat u drugs haba ki nong tho kot khobor kila interview yu u shphang ka jing im jong u kum u riuniam u Becker u lo penshai ba dei setia u riuniam Henry udai unong buat jong u Jesu bat ula penshai shu ba ka don ka jing ya per habdeng ki riuniam bat ki nong buat u Jesu kum kanuksa ki riuniam ki hapan buat renti thik ya ki rukom tradition bat ru ki hapan buat renti thik lem tung kumta kin sha weng ha kinong yalam ba kham halor jengki lada ki le wat ya ka ei ba ka tin ublei ka hikai ya ki ban le kum ha ka ba sai ka jat pen baptis ya ki balas ngau tho saphang ka hok ka pop ba ki ngau tho saphang ka jingkala ka bumot ne ban kha arsin bat saphang ka jingkren thalle kat ba ki nong bot ya uji supat ki kwa ban em ki jing em ka ba pen ngau ba ya ublei bat ki ba kwa ban le be thik ya ka ei ka ba ka Bible ka hikai ki ban le la ong ule Alisson Becker halor ka nong tho kot khubor bat kat kum unong buat jong Jesu la sha ban shukun tang halade handai usngo tho ba ka dei kamram jong u ban kong ya ka hukum jong Jesu ban yalap ya ka gospel kane ka jing im u Alisson ka jingen bat ka jing sakhi jong u ya Jesu Christ hapdeng ki para player jong u kamlong setia ka pop ne mau jin thot ya ka jing shakri blei jong u handai ka long pen ban kum ka jing khang ka balap pli ya u ban yalap ya ka gospel mano ban la ban rung sha ka perthei jong kinong yalai kai sports ban yalap ya ka gospel dei tang ki para nong yalai kai sport ka jing yalai kai football kan yalam sha ka pop dei tang lada ki jing yalai kai football jong u kan penlong ya u ban ngom ha ka kiat ki drugs ne ka jing ya kai ken thei Handai wat la kata kito ki badon ki jing thmo banlong ki professional footballers ki em ki jing em ka balong discipline namar kitep chisien ba ki langom ha ki jing buaj bat ha ki wei de ki kam thala ki sngo tho ba ka kam yele kai football jong ki ru kalakut
ban page football ne ban page World Cup ru kamlong pop haki resep ngi kamtam haki por World Cup kijing seng samla ki juya pen page World Cup lang ha kaju kajaka haki kamera Sunday school ne haki kamera jong ka youth department kajing page kai football ne World Cup kan long pop lada ki nong page ki thong da ka pisa ne wat banya thong ya kali ki yeng ki sem pat bun ba ki long pa ki baladu no ya ka spa ki kali bat ki jing don jing em jung ki baro ya ki jing ya thong jung ki banya kop ha ka por World Cup bat kani ka jing ja kal ja wat ha ka ri khasi jang tia jung ni ru kum ju ki long ying long sem ki kaladuk no hadien ba upa urem ha ka jing ya thong World Cup kumta sadakan mau ba ha bangi le ya kono ka kam in le da ka jing sian bat da ka jing shampang